Namar ka jingkhia palat ka jingtreikam bad ka jingduna palat ka jingïoh na ka jingtrei kum i ASHA, i ASHA na ka shnong Erpakon i la pynpaw ïa ka jingdonkam ban ïarap kyrpang bad ban peit lem na ka bynta jong ki ASHA, khnang ba na ka liang jong ki nongtrei ASHA ruh kin dang lah shuh shuh ban ai ïa ka jingtreikam kaba bha na ka bynta ka shnong kaba ki ai ka jingshakri. Namar kumba ka long hi, ka kam kaba hakhmat eh ban ïoh ïa ka koit ka khiah hapoh ka shnong ka thaw ka dei ka jingtrei borbah bad ka jingtrei shitom jong ki nongtrei ASHA bad ki nongtrei Anganwadi. Ngi ki ASHA, ngan ïathuh ïa phi, ha ka por Covid lei, dei ma ngi ki ASHA ba kut. Ngi long kum kita ki shipai langrut, por ka thma, ha tur ïa ki langrut. Te mynta por Covid mynshem snem, ha la kynmaw, lai ngut positive ha ka shnong jong ngi. Mano ba tur, dei ka ASHA bad Anganwadi. Mano mano ruh ym don. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, hapdeng ka thma jong u Covid, phim pat ïohsngew ba ki ASHA ki ïap Covid, ba ki ASHA ki ïoh pang Covid. Hynrei bun ki paidbah kiba pang Covid, ba ïap Covid. Nga ainguh ïa U Blei, kata baroh ka dei ka jingsumar ka jong ba na jrong, namar ngi trei mon sngewbha. Ngi trei da ka dohnud, ngi trei da ka mynsiem. Hynrei kita ki jingeh jong ngi ki ïai pan ïa ngi. Kaba na mih ki sngi ka kam ka nang khia. Hynrei ki jingïoh ka dei kiba dei. Mynha ki snem kiba la dep noh ngi leit shah thngan ban pynïoh ïa kita ki incentive. Hynrei wat kita ki incentive kiba ngi la leit shah thngan, hooid ngi sngew shibun eh ba u CM jong ngi u la pyllait. Khyndiat um pat pyllait lut ïa kata ruh. Ba dang sah pending. Te sngewsynei da pyrkhat ïa ka jingtrei jong ngi kum ki ASHA. Ngi long ki shipai blue, shipai lieh, shipai blue. Trei mon sngewbha, khlem don ei ei. Hynrei ngi ïa trei beit. Ngan ïathuh khyndiat kumba i rangbah shnong ruh mynne i la mad khang ïa kiei kiei ki jingdonkam mynne. Hynrei tang kawei ngan ïathuh ïa phi, la shi katta ngi ki ASHA ngi la trei hangne la 10 snem. Ka long ka sien kaba nyngkong eh ba hangne Sohpyntar ngi la ïoh ban pynkha ïa ki nongwan kha khyllung. Naduh mynshem snem ha bnai September. Te haduh mynta shi snem pat don, ki la don kumba 37 ngut lane 40 hapoh. Te sngew shibun eh kane Sohpyntar jong ngi ka la kiew. Namar baroh shi katta nga ïathuh ïa phi, ki lain shatai, ki phang pdem, phang demu, ki rong maset, kiba bun kiba kha ha ïing. Hynrei naduh ba ka don kane ka sub center, la don kine ki staff nurse ki jong ngi kiba trei shitom, ki la wan ban kha hangne. Nga sngewtynnat ba nga da sngewnguh shibun eh ïa ki staff nurse kiba trei hangne. Haba donkam ma ngi ngi wanrah ki nongkha. Da ka speed ki la wan, wut wut, lada ki don sha ïing ruh wut wut ki la wan. Bad kaba poi ma ngi ki la prepare lut nadong shadong. Ka long kaba sngewnguh shibun eh. Te kaei kaei baroh khoit ngi ai ki jingnguh ka burom sha U Blei. Te ha kane ka por, Sir MLA, nga ïeng hangne kum ka ASHA. Ngi ki ASHA ngi long kita ki nongtrei mon sngewbha. Hynrei haba ong nongtrei mon sngewbha, kata ka mut kaba ngi mon ngi trei. Lada ngi sngewbha ban trei ngin trei, lada ngim mon ngim trei. Namar ngim don jingïoh ei ei ruh em. Tulop ngim don, ngi ïoh tang incentive iba rit. Hynrei haba ngi long tang nongtrei mon sngewbha ma kane ruh, haba ngi la bat ïa ka kam ngi hap trei. Mynmiet mynïong, haba wan ban kyrsiew ruh ki nongkha ngi hap leit. Nga lei shisien, i lok jong nga i ong, ha ïoh tulop katno, shimit shimit hap miet. Nga ong kam her lada ngam ïoh ei ei ruh, haba nga la trei ïa ka kam U Blei un kyrkhu ïa nga surrender. Hynrei haduh kine ki sngi mynta, pa khun jong nga ym ong ei ei shuh, la ïohi ïa nga ba nga leit shaphrang, ngam kheiñ ïa ka ding ka um ka slap ka lyer. Hynrei ngi trei khlem dei don jingïoh. Ngi ïoh i incentive iba rit. Nga ïathuh, wat ha ki para shnong para thaw ruh. Ïoh lehse phi i trei shitrang jong ngi ki ASHA miet bad sngi. Ki nongpyrkhat ba ngi ïoh tulop hynrei em. Ngi ïoh tang i incentive ba rit. Lada ngi trei ngi ïoh, lada ngi trei zero. Ïa, sir MLA, ha kane ka por nga pynpaw ïa kita ki jingeh ha khmat jong phi. Kum ki ASHA ngi kwah da kumno kumno ruh ban ïoh noh la i jingïoh iba kumba ïoh lem kiwei, kata ba ki ong kata ka salary. Kumba ïoh lem kiwei ki Anganwadi. La ka dei ka jingïoh kaba rit ruh, hynrei lada ngi ïoh da kaba man la u bnai ka ïapher ïa ngi. Te nga pynpaw hangne hooid shisha i sir MLA i don ka bynta ïa kaban kren lem ha ki bor kiba halor. Na ka liang jong ngi kum ki ASHA. Sngewsynei lem na ka bynta jong ngi. Wat kine uniform jong ngi ruh ki tip. Ngi long tang shi riam beit kumne beit. Shi riam beit kumne. Nga leit kata shi riam shi sem nga hap khit hi. Mynta ba leit hi visit hap sem man ka sngi. Nga la jot lut kum kine baroh. Hynda kumno. Ki jingsiew jingïoh iba rit ba khit ngam ïoh. Ngi hap sem kajuh shi kajuh. Te nga buh ka jingkyrpad lem ïa i sir ba in ïarap lem na ka bynta jong ngi hangne ruh. Te bad kawei ruh ngi ki ASHA ngi shait rah ïa ki ASHA drug kit ba ong. Mynshuwa eh, ha ka sien kaba nyngkong ba nga dang long ASHA ki don ki ASHA drug kit. Te kita da namar la slem da ki phew snem da la jot la pra namar la shna da ka kot tema. Te ngi donkam ïa katu ka ASHA drug kit. Namar ka ASHA drug kit ngi don ki shelter, ki jingthew khyllung, ngi don ki dawai, ngi don ki ORS, ngi don shibun kaba ngi dei ban rung na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban kit ban thep ïa kitu ha kitu ki ASHA drug kit. Ngan ïathuh ïa phi, ngi donkam shibun. Lehse da por slap lei, tang tang haba ngi kit da ki pla, kat ban poi nga lei jrong lum, ban poi sha jrong lum, la jih lut ban khot. Te ngi donkam na ka slap ka lyer ruh ki shibun kiei kiei ki jingeh kiba ngi kum ki ASHA. Ïa kitu ruh haduh mynta ngim pat ïoh kita ki ASHA drug kit ruh. Te ha kane ka por nga da kyrpad ba ka da ban jur bha ïa i MLA jong ngi ba la wan jngoh ïa ngi ha kane ka por. Namar kumba nga ong naduh ba sdang, ka long ka sien kaba nyngkong eh ba ki MLA ki wan jngoh ïa ngi ki ASHA. Ka sien kaba nyngkong eh. Bad ka long ka sien kaba nyngkong ba ki MLA ki wan jngoh ruh ïa ka sub center. Ka la ïohi ka sub center. Bad ka jingpeit jingkhmih jong ngi kum ki ASHA mynta ka la bit la biang ka sub center ka jong ngi ka la nang kiew. Hynrei dang bun ki jingeh kumba la pynpaw hi rangbah shnong kata baroh khoit. Te ha kane ka por nga da kyrpad jur eh ïa i sir MLA jong ngi ba in peit in khmih lem ïa ngi kum ki baduk ki rangli ki ASHA jong ngi. Ngi ba ngi ïatrei shitom miet na bad sngi, i jingïoh iba rit ka kam ka la nang khia na ka por sha ka por. Kumba ong ka ktien Proverbs Solomon u ong kumne. U briew uba isynei, uba ai ïa kiba kyrduh, un shem bha bad un ym kyrduh bad un ïoh ka jingkyrkhu. Hynrei ba buhrieh ïa ka khmat un ïoh shibun ka jingtim. Ong ka ktien ka jong U Blei ïa kata. Nga kyrmen ha kane ka por ba i sir MLA jong ngi in ym buhrieh ka khmat jong i. In ïohi bad in ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam jong ngi. In ym buhrieh, in ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba ka lyndet.